dan we breu bariu ksew barabo pet you neu ksew jong u ibishni ke jingim jong neu ksew namar neu ksew uthia aram hangta hakata ke jakayu gejat hakata ke jingkhang ke jong uthia hangta bat sashi pangulaki bat ulet shikapliang bola bam meta ke ja bagum taru upen ki yu tadong nang tau mare shini shatai bat ibishni shisha ke jingim ke jong tau ksew hakabau ye nujor ye ke jingim jong tau ksew bat yaladi wang kamla au neu ksew ban ye ke jingim ke jonga namar habau pet yu tau ksew katno aram yu tau ksew katno suk kemen yu tau ksew namar habau pet yaladi ke jingim ke jong ke jingim kabam dan jingmut shu namar ke jing ki babon palat ha ke jingim ke jong ki breu ki wan malakasngi ki tim ki tla yu ki breu ki wan daga ketien kabam sngo tenat daga ketien si ketien sang deki ketien sneo namar balai busa ki ram ki sha hagi breu ki babon bamdan sho mono bakran bahai umdan mono ki basngo tenat yu habu lech ki bahayeng manlai yathu e daga jing ki bahayeng bonsin ki le kyar yu namar kitep haba ulai ki haban ajing rap yu tadeng ta marsni ke dur ke jong bonsin ki le smusi ki le kyar ki le bam sngo tenat yu namar ba baudan ni ke jing bam dan mono ro ki bas sngo tenat ban sngap ki jing ke jong dan mono ro bas sngo tenat ban yakit lem ya kata ke jing ke jong but kala judan ru kata ka jing pen sngo ha kata ka men sim kabha bangan yap no kabha mangas din pasino kabha yanga bangan le no da kano bangan pen kut no ini ke jing ke jonga nagani ka protein namar ngam dan jing sok ngam nang ban bam bandi ngam nang ban thia ban dem ngashu kuslai ngashu pisa ngashu lenga namar ba kini kinong dait ram ki buan yang bi haki jingkhang man lagasni ki buan sausian sansian man lagasni ki yang haki jingkhang ki wan ban bertan ki wan ban berngam daga ketien si ketien sang ki kon ki kti ki shus rit man sim ki shus seir kata ka don ke chongki but hayeng kam dan shu kata ka jingya sokru namar ba kata ka jing ka ba ka dan bau ne brio bo pet kayeng jo shisha iku makan jot no but deng tau ong ka khamla ke jing em jo ne ksew ban ya ke jing em ke jonga ngate ngam dan dor sho ki brio ki kren kumba kren ya ke nyot ki kren kumba kren ni ka sedap jot ki kren kumba ngam dai shu brio ban kumta ni se pila ban long ru kumuni brio pila ban dai ka brio ru le se kabadon ka jing ka bakum ka ni pisiu kat basiu ta ka ram pim kut shu lano kinong dai ram ki wan man lagasngi ni le se kam dei ka jing tang ha ka ram ka sha ru ndai kidon ki jing ki bo pher ka ba fie kendo ha ka jing ka jongki ba teng piong shisha kamila au ne ksew ban ye ka ne ka jing ka banganga uni ksew uya chrum sidang pen ki tedong idan jing perwa usuk komen wala dau dei tang ksew ngaku mu brio ngadon ke jing thia ngam yo thia ngadon ke yeng ngaso ku mga shong hakata ke yeng ka bom dan tunom ngasha ka kriat wala nga shong ha ka bas adro lesi pi sngo kum kata namar gani ki jingkit ke ba pi piket pi sngo kum bakan ban ya pi sngo kum bakan pen yap ya pi kala khia prat ke jingkit ha ka jingem ke jong pi kala bandai nam ta ka ram ka sha kala bandai nam ta ki khon ki ti ki jong pi kala bandai na ka banta ki kam ki jam ki jong pi ni kala bandai ka jinge shong kha ka jong pi kala bandai ha ka no ka banta ba le se kala bandai ka jingem ke jong pi ru ba ka pop ka ban khia palat ha ka jingem ke jong pi kam sim jong pi kam suk
kaman sim jong pi kam kamen kaman sim jong pi kaleng man la ka sngi ka shulang ban ka shu pizza bat phim tip shu yano pin ya tho yano pin pla ya ka ta teng ban ya tho ru ka khia than le se yo ba ki briu kir khe ben ya fi yo phi long ban ka ta ka jing shar khe ben phim not ban pla phim not ban ya tho bam dan mano ru bala ban ai por ya phi ban snap ya ka ta ka ek pa fi dan ban ya tho ka perthai man ta ka perthai bun kam yano pin ya tho mano ban snap ru ya ka problem ke jong pi namar ki brio ki dan lagi jong ki problem tangi ka problem ke jong ki ru kim dan por kum non yo asai ka por ban snap na ka ban ta jong pi kwa ban ya thu ki bahing basam I kum bakim perwai kata I kum bakim dan ya ka no ka jiso khia marwai fikit ine ke jingkit marwai fi ba ine ke jingkit bagani ke jingkit kanang ban khia phi sngo ko man kut man sim no phi sngo ko man yap no bat ha ba kum gani ka por ngadon ni ka khubor man ya thu phi bat kata ka long la ki briu kim dan por ban skap la ki briu kim dan por man shashkor ya ka ka ba phi dan man ya thu no udan u jisu ubadan ya ka por ban singap na ka mata chong fi tang ba un snap Henry utip ya kata ka jing ka ba pi pikit baru ong tawan hanga pi baro ki ba thaj bat ki ba khia ka jingkit ngan pen jam ya pi wan ngadon hang ni ban snap ya pi ngadon hang ni bangan ya rap ya pi ngadon hang ni ban le ya pi bangan da kwa ru ban kit no ine ka jingkit ka ba khia ka jong pi lada ka pop ka ban khia fi lada ki jing ki ban khia fi wan hanga ngatip utrai wang ngatip ba film la ban kit haladi ko kon wan se wan ngadon hang ni ban yarap ipi wanum kit hi wanum ba hi wanum persyang ban pelat hi kene ke jing namar utrai wang ngatip ba film la te banda ko kon ngatip ba ka than ipi ba ni ke jingkit ka khia pelat kene ke lengkor ani ka te ka khom pelat ipi ba deng tau utrai wang nangi pule ke tien ke jong blai Isaiah sipo arpunyo ka ong hagata ka sngi ka jingkit kan light no naga terpeng ke jong pi bagata ka lengkor na rendang ke jong pi ba on pelwet no ya kata ka lengkor ru na mar kata ka jingpen sle ngaslo ba hagata ka sngi ka de ka ne ka sngi ka bible kong hagata ka sngi lano kata ka sngi kan poi ngaslo ka de ka ne ka sngi ka ba file sngo ka ne ka khubor Baya kata ka jingkit ka ba pikit aga terpeng ke jong fi pila pang pila trot pila kia ka lamong ke terpeng ke jong fi ka jingkit ka kia jo ka pop ke jinjin jar ke jong fi ketika ni ka sngi utrai wong baya kata ka jingkit na ka terpeng ke jong fi baya kata ka lengkor na ka renang ke jong fi on loit no on lao no on weng no but na mar kata ka jingpen sle on penjot ya kata ka lengkor Chong ubaman ka ban khia ye fi banga snow ka ne ka de ka sngi ya ka bau trau le ya kata namar ka jing pen sle an pen jot ya ka ne ka lengkor kai ka ne ka jing pen sle fitep na bo jisu de bla sle izan rupwe ka khat man kong ka ong men sim jong blai hanga bat ya ka ne la pendap ru hau lukas no masaud khot khat pra ya bo jisu upule ngene ke jo ka bentano izian rupwe baru ong sim jong blai hanga batarang to finda pule bo jisu haba undal da pule kene ong ya ngene ke jing thola pendap akamat jong fi de jisu belasle balada pi o mat yo jisu hangene ke sngi piwan ban bread ke ke jingket ke jong pi mar piwan ban bread hau belasle ya kata ke lengkor ya kata ke jingket ka baha ka terpeng ke jong fi ke lengkor ka baha ka rendang ke jong fi la penjot akan ke sngi badu try wan penjot wong wan bread hanga na marangan penjot ya kata ke lengkor la fila pop kat no ha ke jingim ke jong fi la phuan ben mau try penrit ya ladi utrai wong tuan hanga fi barok ki bathaj be ki bakhia ke jingkit dengan penjam mi fi baru wong sakum lo de wong kom ne wong to shim ya ke lengkor jonga hapi to hikai ru nanga nabanga uba lui bat uba red ru haka donut tifin shem ka ba jathaj hakimen sim jong pi to shimi ka lengkor ka jonga hapi wong shimi ka lengkor ka bangangan ai ka to ka lengkor jong pi hanga ngan ai bangai ka ta ka lengkor hapi
la fila bret no e ke jingim ke jong phi u trai un ai ke jingim ke Nongthymmai ya phi ke lengkor ke jong trai ke jingim ke Nongthymmai ya phi un ai ke jingim ke like boy ke jingim ke comment ke jingim ke sub ke jingim shisha ke dap kerai la fila bret ia kata ke jong phi ha un ai da ke Nongthymmai ya phi ta ding tau jisu u terwakat ia ke ni ke exchange offer ai ma phi un ai ma u ha phi kan ta ding tau un bujli dah kata ke jong pi un ai dah ke jong ha phi pin kwa kat ia kata berat ia ke lengkor ke jong phi utrai ongan ai ke lengkor ke jong ha phi ba ke babel ke ong ia kata to shim ke lengkor jong ha phi to hikai ru nanga na ba ngau bolului berit wa ka da not wang shu penrit kom ba nga penrit shu penrit pla ia ka pop ke jong phi ha mde ha ubriu pla ha ba fi don kam shi sha ke jingrap penrit ai bo blai na do man ta gasngi un ya lam ye ke jingim ke jong phi ai bo ma un ke do lenti ye phi ai bo ma un long utaken u ba khamat do ke jingim ke jong phi fin yo ba le ke man ke jo penret dia khamat jong blai ka babel ke ong ke ta we petros lo masan khot ban re kong to penret dia po ke ti bo kraw por ke jong blai te on pen kraw ye phi ke ya ka ba bit ke jong ka kwa ban ong ka ya ka ba bit ke dei men ta ya ke bo blame ban crowd fi snow ba phim long e show ban ye nu jorli wat tang ban uksauru fi snow fi la po ado kata nga kwa ba nong fi la fi la IT la de ka ne ke sngi how try la fi spenret bil de khamat jong try nga kwa ba nong fi di brio ba kodor palan uksom long e khamat jong fi nga kwa ba nong fi de ba kodor palan fi de ka ba kodor palan khamat jong try ba utrai un ai kata ke jingim ka ba Nongthymmai fi ba pin da small to ld pi de ba rem dor pin da small to ld pi de shi shaki ba kodor ba ble un ai fi kata ke jing sup ya kata ke jing command ya jing light lo un ai fi kata ke jing tengan un ai fi kata ke jing command am ka ba fim la ban prakat fim la ban small to ka ba kat kata un ai ta de ta un ai ka lengkor jo ke jingim fi padret ld kaman jong try tifin shem ka ba jat thai ke man sim ke jong fi da fi brat un ai fi ke lengkor ba ke lengkor ka dei ka ba best fin jat thai de fin jat thai ba ka babal kong ne na ba ka lengkor jonga ka long ka ba jem ba ka jinkit jonga ka ba sting ka lengkor jonga ka de ka ba jem ba ka jinkit jonga ka long ka ba sting man la kam no kata ke ka lengkor jong try ka dei ta fin shakri bi utrai ka lengkor ka jong try ka de ka ba jem ka jinkit chu ka long ka ba sting la fila IT la di hau try am mdei shu ma phi ban le ai ka de ke chinga ai ke jong blai ka ban pen le e ke ching im ke jong fi la fila ma e ke jinga ai ke jong blai la fila ma e ke jinga ai ka kwa an puli ke ne ka pon na ka tin ke jong blai henry da ka jinga ai u blai ngalong ka ni ka bangalong bal kata ka jinga ai jong u ka bala ai nga kam shim la long leno e ke rei ngala 3 minute kam tam shikat dei ban ye ki baro tipen ban manga henrei kata ka jinga e ublei ken ka badon lembat nga te kumta lama nga nemaki kumta langialap kumta ru pilang het kam dei ka jingle ka jong pol kam dei ka jingla ka jong ka baula ban yalap ka baula ban plai ka baula ban le shibun ki kamba ka dei tang da ka jinga e ba ka ban ong e fi la da yo you try ka jim ka jong fi yo e ka jinga e ka jong try ba da yo e ka jinga e ka jong try am ka lengkor yo try sha ka dei ka ba jam ka jingkit ka dei ka ba sting la yo e ka ta ka jingim jong fi ka shukman ba ka shulong ka long ba ka jinga e kin don re ka ta ka jinga kam la sho ban pen khia e fi ki jingele kin don re kata kan umla an ku slai shu fi na mar na fila yo i ken kor ke jong try yo i ke chiket ke jong am shisha ke jing im fi kan shulong ka jam but shisha kan long ka basting ha ki baro na mar mde shu ma phi ubale e kata re ke jinga e ke jong try ke ba ye try ha ke jing im ke jong fi kata kan pen long langi ki e baro kata kan pen la e fi ki e baro ya ka fin yu i be ha ka ba kut ka sngi fin i be ya kata ka jing po ke jing ping ya kata ka jing job ya kata ken ka jing itnat ha ka jing im ke jong fi fin i mom dai shu ma phi ubale They try can you betray ha jing im ke jong fi ta dei dak sin jong blai jacob no basau khot man re ong han re ai ke jing e ba khambun na ba ula ong u blai wele prasha i bas ngo kraw han re haki bas ngoret u ai
ka jing ai ye ki ba sungu krau ki ba ngan non kam leu tau chisu ngan non kam leu bangan pan jing rap na u ne bangan pret e kata ka jingket trai wong la da phi lem da de kata ka jing ka jong phi kan ye le persya ye phi u ni le persya ye ba sungu krau han reu ai ka jing ai ha kita ki ba sungu re ta ding ta o ngau ba lui bat u ba sungu re a fin long ki ba sungu re ki ba lui ki ba shania ba hau trai ki ba IT lot hau try ki ba ngai lot hau try long lui long lui ta dei ta ngakwa do ki fi nai prakhat ta kum wei pat nei to ai fin chu shania the little land bi hau Jesus Christ bread ya ki jinket bread ya ki jingim bread ki pop bi baro un thau thmai ki jingim jo fi ba da do man ta ka sngi ka jingim ka jo fi ka nam long show kom men ne baka nung wan syu kata ka ba men syua la fi la yo tau ba menta u blai un ker khu ye fi ba nga kwa ban duai na ka menta jo fi ka ne ka por nga snow balada nginya duai lang ha ka ne ka sngi pen yo ka kamba ga jong blai ba u blai u Jesus Christ kumba ula ong wan nga fi baro ki ba thai ki ba khya ka jikit ngan penjam pinda matat kata ka jing aram pinda matat ikata ke jing lai loi ongan penjam ngini duai ngini kapor pin mat mentang ngatip bakadon ke jing trai ke jong blai kat bangadang kran haga ne kapor kadon ke jing trai ke jong men sim ba men sim jong blai kata ke jing pen slek ke jong blai dau Jesus Christ kan wana ke jim ke jong fi bagi ta ke lengkor kita ke jiket baro si shaan penjat no na do mentah fin long ubriu dan ke briu ka balai loi bat ka bak kemen tamang ne pertai ngini duai ra ki jo fi kan ka por chupen ret bi ala del trai ni ne duai phila ban bot na din jo ngai kan ki jing duai ong trai jisu ngadon kam ye ka jing rap chong me trai jisu ka pop ka ban khia ka jing im jonga ka jing ka ban khia plat ka jing im jonga trai kan ka ski kum mala ong tuan hanga fi baro ki ba thai ba ki ba khia ka jing ket ngala thai trai bangawan ban bread ini ka jing ket me try to penjam mentah kesni bat ngalarai ru bangan bot i metrai bangan le e kamon ke chong me menlong unong ya lam yang menlong me unong kedolenti yang bana do mentah kesni nga penrit ila di hapok ke kti ke bakrau bor ke chong me ngan nget na do ka don hot nga plaru na ke sitor ke chong ba me dai utrai ke ching im jonga agar tengok Yesus amen ba nget la da fila pla la da fila IT fila nget kane da ka jing sedang jong jing ai lenti ke jong fi ka ta jing im ga batmai la da ei dan how Chris ulong jing tau batmai ki barim ki la tu no hakmi fi Shillong ki batmai fi ni ta na do mentah ke sngi wanum do men sim sedang menyayat baru try sedang menyayat baru try hoi mentah ke jing le se kam lat na fi mereka men sim jong fi kala lat finang yo ye ke jing lai loi kat ba finang yayat baru try nganget ke men sim ke jong fi ka kemen ha ke ne ke sngi na baru men sim ba ko iwan ha ke jing ke jong fi ba fin i ba da ke jing ke jong blai fin i ba u blai thao thmai ke jing ke jong fi u thao thmai ke yeng ke sem ke jong fi u thao thmai ke khon ke ti ke jong fi un thao thmai ke yo ka kot ke jong fi un thao thmai na dong sha dong utrai nan kar khui fi ngi ngai duai shi shu nam da jong fi balada don kamru ngi don hang ni ban snap yi ke jing ke jong fi pila ban wan chang ni ka prayer center jong ka poternettvn ngi la palak khnang ngi ka por ke jongi na do khat wei ba ji men step hadu kum ton riun steng man la ka sngi don do sngi ba ar hadu sngi sa jan jo ka tayo ngi don hang ni ban snap yi ke jing ke jong fi ngi don hang ni ban snap yi ke jing ya lenti ke jong fi ngi don hang ni ban shakri fi lam ba ke jing duai ba lam ba ka ktien ke jong blai but la da phi kwa ban wan ke jing shakri ru phila ban wan ngi don hang ni ha ka sngi balang ha ka sngi sa jan ba gum ju ha ka sngi blai ha ka por san ba ji jan mi sngi balang sngi sa jan sngi trai ha ka por san ba ji jan mi ngi don ke ji shakri ka healing service but fila ban wan ngi yo ban ya command ba utrai ka don ka praise and worship ka don ke ji shakri na ka ktien ka don ke ji shakri ke jing duai na ka bantagi ba pang ke bishitom but
pila ban pait life ru noi ngim da pen slor ya pi ki balak banwan wanum pait life re wan sing ni ke jaka ba pi le si ki ba sa se jinga ngim ong ya ka tan ri ba pi ki ban sor pila banwan ke jaka ka dan ngai utrain pelat suki nam ta jong fi oi ke jaka kala khamnya lupan ri la fi wan ngai utrain pelat ke jaka nam ta jong fi ru wan mat hi daladi pin yo i pin mat ya ke jing bha ke jong blai ke jing im ke jong fi utrai nang kar khui fi ngin sai sempat ko blai shi bon amen